Hi viewers, kita baju subscribe di ni channel. Hang ni ngadan bi khun mentah pa sini oh hi. Hi ni di Shanida khun jonga. Di beleng ngaring ni ka video ngamut banong fi apart from ministry ba mo bagi alap ya gospel kumba fi jui. Bagi sulat street preaching aju ai fi ki jing hikai ru ndrei. Kai ga mokwa banong kumdi syakri jong beleng dan kamru ban spend time with our family di ni penut por bagi ka yang kasamru ka family ru kadega part of ministry kai ga boleh la ai ni di yes I enjoy preaching the gospel nga sungtanat ban yalap ya gospel kadega passion ga boleh la ai kumbo pol wang kordet yang ala dang yalap ya gospel dan rei ka ju ru aba ngadan ya ka family part ka boleh la ai I enjoy family, I enjoy bandan lang bikun bilok yawan kai senim tas la bani ka kani ka majfi ka golf ti ngakwa ru koi ban ong ba karan ka jingjam kini ngakwa ka kai ka bang kwa ban hikai ru ba ka family ka lang dan kami bingin pet ba lang ile ministry ru ho ka por ka lang tight mo ki dan ki kam ki jam bing haban be ti ka ngi mataru amot banong fiba alat na ka kambang itray nile atat ka ministry da ka jing ay jong blay but ka family ru ngihapan pet ngihapan self support ru ban support your family rabay day bat ki jing dan kam jong kayeng tingay ngu yu blay ba nganget ba ka jing trikam haki kam ki jam jong iru ban support yaldi ka taru ka day ka kambo blay ay kamdan ta kata wiki ang ka full time na part time ministry nganget bangi tray ki Jakarta jungi kadai ka bangi tray nam tau blay ka ministry kadai bangi tray nam tau blay ka family kadai mta bangi tray nam tau blay but ngakwa ban a jing kai ru mta sya pangka jingesha kai ka baja kini kisni hakitini kisni ki bladap ladan kumba south sngi ngani tu fi uja uni ushabi ushabi jong ka senduk ka banga jubu iki tiar komputer but nang taru ngabu ya kini ki ushabi jong ka skuti jonga ti bang abu ang ta ngaladan kamban bansay ka skuti jonga ban let jinglet ndrei ban let tray eru dan kipor bangara da ka skuti dan kipor ti bam slap ngara da kali ti dan kipor bahab yang ban an skoli kun mestap ni sira da ka skuti ban khamlat na ka block ti ani tu fi bola ja tau shabi bat ngalayet keleng-keleng yu tau shabi ngayet sei ru ngamlap ti anda la sau singi ngawan yet shajing tray ru mlap ngam tip chenu hap ti kala dan ha jingmut jangan anong fi bangamot ban pen patnya ya tu ka tala jong ka tu ka drawer bangabu ini ki shabi bat kidan ki tiar ki badan kam dang tu ngamut seban pat dre rajing pakat yang orang ngadai ban yaisha ngadai ban wat dikilat kumno mo bangan peli ketuka senduk tamdak dan kampun pat telah ti ngalek kumno ngala yet na YouTube ngala peli da open bat ngala ban hikai fi kata kumno ban peli tang ba kam ba pat mo ban ba kani report kam dai ba bangan peni fi ba fin peli tak talah renga ngai tu fi ngapet YouTube ngala la ban peli ya itu tala dau shabi dau ring dau kiring tu kum ni uniu kiring uniu shabi jong bete shabi dau ni bat dai wei pen di safety pen tengah ale nga persang bat ngani tu ifing andang ala pli kala alat ke tu katala nak kala alat ti nga aingu yu blay sang ong ni kabiang bang hampan pat ya kani ka ya ka tu ka drawer ma anda pat ngala adu ai ti tentang ala kemen ngla yo si ki jing dan kam shabi bang abu untuk ki wei tiar pat tiba dan kam ala aingu yu blay but anda men step ngakhi ti ngapen khu ya kali ngan ong fi ilok jonga yong kilit bu no ti karpet ki ba la dap sat mo yong kali tengah syukok ngu i ngalet ngai ka shwawan bu to karpet ngai kadang jabok to ka floor tengah let ban pen khu ban da pen khu ngla yo itu shabi pat hap hapok kali te kelawan ka jing perkhat ngang play yang jin dang la penpat ngala du ai mo ndrei mentapat ngam penpat la long ban play tu shabi bat hadin sau sngiru bat kham shemdu yo shabi kham shemdu ya tu ka
senduk kaban pendan kamru khlam du tinggal perkhat ngani ngai ngu ublei ba khamle kerki ige akan penpat itu jendang la kerki mot ngala du ai tegai ka ba angan syang hakalim ne ka ba perkhat ngaban ai ka jing kain ni kalong ba ani tu fi ka kadan kam ka patience mo ka patience kalong ka badan kam ha ki ige ka hikai nga ka patience lada kadai ka ba fi ya mentalang ba kini ki ba pet ka video le si dan pedang jong fi ki ba pet ba fi dan ka marriage problem ta ani ka jingi to syang kurem ka ba jenjar fi sngo kumban penperan bakani ka marriage pentkut no fi sngo ba perkhat ba mentangin ngin ya lat no nakani ka ngin ya pelat san chieng no nakini ki nakani ka marriage ka bang lasya buns ni bun ndai buns ngi mot le si buns nam ba film yo kanu ka solution ka ban yo ban solve itu problem sing fi ndai ngai tu fi ba nai ni jingja berit pen perkhat nga ba nginum rai kerki kanu nginum rai kerki ho ngin yai pai show blai ban yo ta ka solution tang la dangim ngim patla ban yo ong turu ngong fi kumbang apli yo tu tala ho itu pen bat itu ini kiring kila la ban play tu tala ndre kim solve permanently ni kim la ban ai kata ka jubab ka biang lut hoi la ban play senduk ndre ngam la ban khang pat ndre ngai tu fi ha ka por biang la itu shabi bat ngala ban thau ban pendan kam biang ya tu ka senduk tika ka bangalan nang ni kalong ba ha ka jing em jongi mani tu fi ngi trai ministry ru tang menta ila bun snam ba ngale ka ministry bo blay la ai mo pat ki kam ki jam bingi trai la dan ki por komban kwet ani tu fi ki dan ki por ba ki wan ki jing e fi bangi suyang mni bangai lap fi amdai ka ba sujar khat mni re blay la da mul ola da snya ngam tep ka no shu blay undang snya andai tu fi ka jrong palat kumno ba hap ya ba tiki ki ding pengkiang ki dan ki bri ki bam sngo tanat ka e bangi le ro ki jing persya kinwan ngam kwa bani tu fi ni re ngasukwa ni tu tang ka e ka ba ublay udan rengkat ha bingi le ke ha bingi syania hu ti na pedang jong fi le se gidan gitu gi bai kendu le se ha kinu ki jing e ki ba fi kwa ban kut no ke ai ban chu solve no problem da ka ba le se dan fi gi ba ngam tep akani ka por kidan gi ba perkhat ban shim no oru wa yala ka jong ka jing em na mar fi la su sat palan film sngodan la chu ndring ngong kata kam dei ka solution fi ka solution ka dei ba fin up fin pai shu blay fin yaisha fin yet ya khmat jong uban kasadan ka jing pelai tenganget ba haki ai baro ublay udan dekat ni wat ini jingja jong shabir nganget ba kadai ka jingja ka ba ublay wi kwa ban hikai lesson tengah kwa in fi let's see fi dan haka ka kam ka jam ka ba e let's see fi dang yet menta kumno ban solve problem jong fi ani tu fi ublay udan dekat jing e fi yai pendam ki jing duai balak ban solve ngi ude ublay tang bangan ong fi kamut ba fi boot yu ublay kandan ka jing sok kamut banga syakri ublay ka pertai kan ajik sok yang jus kres uang uai naka gospel yu anes kal nang ka ba khat saw mo uang ba ya ka jing sok ngai no fi am kum ba ka pertai ha ka ai mut ka pertai finum lap ya ka jing sok na shabar khamtam lele inda fila syakri ublay kinwan ki jing ele ndrengan ong fi ba kadiban ka jing sok kanwan na syapo haba ublay pen dapat baptis ni rumen sim bakoi amtang bo pen baptis ni men sim bakoi wai ka wan syong ka do nu jungi kindan ki jing e ndrei ka ka badan na po kan yarap dingi ban yai sya fi jakap ruang ni wang tu kemen ha ki jing e baro ba fi kendo andai tu ai ba kandan ka jing e sya fi bat kani ka jing e sya kan yarap fi ka jingat belai ki jing e ki wan hangi belai ki trials ki wan ki kadan ka por ni tu fi ngasngau kumban e no ka ministry ru ki wan ki jing e ki balak palat ndrei ngalap bada ka jing ai belai haba ni aisha ka tu ka jing e sya pat kawan ra ya ka jingat ba leng ublay ulong bala there's nothing too hard for my lord kamdan ka ka bam ala bo ublay haba ublay syabun pun kentiu ye nu ani tu fi lada ka dai ka family problem ne kanu kandan bet ka jing tanju klam ka jing tanju finumdan ka bor fi kumbau tu ba yele gym ne ba yele race wahap ma itu jing tanju itu hurdles mo wahap jump wahap
ra iki weight lifting ki bakhya ka simpor ki pang ki muscles pang ki doksa rai fin i ngan ong ba shwabun let compete ki habdan kini kamla ban siyo sok ban ti ha ka jingem jangi kum ki briru ni habdan kamban ban mat kini ki jingem bat ka ka jingem sha ublai wang utau bayai ne hadu ka bakut ni habdan ka jingem ne ha bangi shania au Jesus ni habdan ka bor ban yai ne ni yai ne da ka bangi shania au Jesus ti ini khon janga pat lawan itu pat Shanida pat say hi say ini khun janga to le pat keran chuang ni khun janga ni darling janga ma papa on hi viewers I love you to ti khun janga ila kwa bangan pat no ila ta ni nga ti thank you viewers share subscribe like bat ngan you ngan pelip na ma to up kun up